Hadu kini kisngi kiba mentaru jaka parti VPP kiba bun hi kiong o da penlong meeting ka parti VPP long kumba penlong jingiaseng na leit sngap ya ki jingialang jong ka parti VPP long kumba leit sngap jingiaseng songu bat aingu ya ublei ubangi ngi syakri bagi weiru kiseng san berthei ikan mau ya ublei kawe kabang akwa banong ngasngungu sisa bakano kaseng san perthei kabarangkan mau ya ublei hakat jinget kistan jongi kan mau ban aingu ya ublei ning bagi jingduwai Mynshwa ban sdang ka jingialang tepet jakane ka video ke jingduwai Mynshwa ban sdang ka jingialang jong ka parti NPP naga benta kane ka by election MP arjar arpunru ban persutu sakipat ba naga benta kane ka by election MP arjar arpunru toangnya pendem lagi klik jongi komisi jongi hagi jingduwai ko pa jongi ubah beneng boleh bathau pynlong yangi baro kilong breu man breu ya kapathai bro kowe bangilong kumne bangila ban poi hakne kajaka kum bangilong de daging sumar sukher kejingida jongme yangi iwe peiwe atrai ningapor suami sdang ya kani jingialang jongi atrai yaingu mening kong me penla yangi min poilang hakani kajaka hakamet ka bakoi bakhya man lait na nugi jingma jim sao man poi suk hangni atrai bangila poi hangni ngi kerpat atrai jon kat jongi atrai mangi mendalang kat kat ngi mangin lait na nugi jingma jim sao menyok pedang atrai kejur khu jome lengba kan ngapor mengi pelong ka meeting jongi atrai nam ta kane election ban long atrai ban wan atrai hai bai kandidat jongi long kong amprin ibadah ka jing ibet ke penyat ke start jome atrai na ibet ban ai bin long kertong nak menta kane ka selong konstitusi ke jongi atrai ibuti eke bro akti jome atrai dolam dan kat bangi atrai ibuti bro sang sakti me kandidat tu atrai menai kemen ka kot bakhya ni start jong me atrai risumari atrai bani lang baro atrai ngidalang ni kinung ki long kiba penya je ka stick jong atrai ki long he long crown ni opor atrai ba me mendoren kat bat ki atrai habi ka jing kit khli men penya chaprang yiki kam jong ka ri jong ka stick jong atrai dolen kat ki atrai ai ki jing start play ki jong atrai penya chaprang rai hapreng ki jing abun hapreng ni chak kena abun atrai pigilan penya bet ya kam jong me ya ka stick jong atrai nam ta ka borong jong atrai simtingi lang baro dolen kat ka ri jong atrai baro ka we atrai pagni por kumju ati hame ni pan ne bok tang just menta ju kut men penya chaprang yiki kam jong ka ri jong ka stick jong atrai dolen kat ki